Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Inong hikay hapo kasyatri jong ka Meghalaya Government LP School Contractual Teachers Association. Hene kasngi baar kila penlong kajingalang ban beteng biang. Ya kene kajinga ki bat kajing dawa na ka sorkar. Kabala ne mentala kumba shita yo AA. Namar ka sorkar hadu menta kamsyam la ay kano karay. Bat na kaliang jong presiden ulong. Ba namar kajing kuman jong ka sorkar kabom syam la ay ksai bat menta kinyaki da kabating bat na kaliang jong ka sorkar. Kimsya ban syong yaki hakmat sekretariat kilaray ban syong syatngan ha umur kiang nangba kabadon hajan Civil Hospital. U Presiden ba Birbol Riangtem ulaong bakat kum ke jingyo ajing tiap baki kot kisla ba ulada ban somit haka santarik u benai lar arjar arpuar Henry kepala penengo ya u kalong baki kot kisla baro ki knempoi haka kti jong menteri rang ba u konrad kisangma bat kidang don ha office jong ka DC jong ka East Khasi Hill District bat kane kadairu ka jingle torki jong ka sorkar uba Birbor ula buru ya kapor bahapo ka sansngi kidai ban leterano ya ki kot jong u ha menteri rang ba kajela u konrad sangma hagane kasngi kinoy kay baro kidon hadu kumbasan pongut ki balaray bansyong ya ki biang bat kidon ru ki bandangwan bansyong ya ki lang hagane kasngi to nakaliang jong ki noy kay ki balatip kom ka Meghalaya Government LP School Contractual Teacher Association ni ladon ka meeting ha ka ba ngilasyong hangne ha putpat jong ka kiang nongba kumangitip ajan Civil Hospital hadin ka jing ya wan ya stok tilang jong ki pernohikai dagi artholai pungut menta angila simbiang ya karai kata kalong ba ngin namar ka jing kuman jong ka sarkar halor ka jing songsat khan mentala sitiyaw dan nakaliang jong ka sarkar kam ai ksai kanu tengila ya mer jingmut lang da kabangin yakhe da kabak hamteng kata kalong ba baro kino hikai na ki district ba pher kin poi hakni ki jaka but kabaar ka sinjam kabangi ngile kalong ba ki no hikai ken like submit ro ken surrendari ki document joki sia u chief minister kaban sedang nadu menta bater terkat ba ngimpat yo ke jubab te nakaliang jongi ngi pentip sa ki pernoy kai kumju bakani ka garai ka bangelesim mentakasngi ha ka jingdon lang jongki babun kinoy kai na kaleng jong ke district but nga pentip si pernoy kai ba ki ba sngo khia yel ka jong ka kam kin sngo ba banwan nadu sibet janmet lasai hadu bangin yo ban khai yo so ubangi ngi ap kemang barok sikata nga pentip ru chiki bor jong ka chaka office jong u chief minister jongi bamanta hadin nangni hadin kene ke meeting ngen like sya office jong u ban like surrender ki document jong ki katuk ka dengot ki nohikai ki jongi te ngila syong ilarai ban syong hangni but don ki ba like surrender ki documents ki jong ki tang kita ki de pensngau ki jongi nang tagabaar ka bangakwa ban pensngau haka santarik jonga abnayagos hakmat jongka office embos nakaliang jonga kumnoyalam jong kanika asyan ngala sarandari ki dokumen ki jonga kajing temu hangtu kalongba ban penpoy ya ki dokumen ki jonga ki bangela sarandar syaka office lan syakti jong chief minister kaba penlengo yang amenta kalongba ngai yo sngo menin abangarung chadisi baki dokumen ki jonga kimpoy show chief minister kidon ha ka office jong deputy commissioner jong East Khasil tekani ka de jingle torti jong ka bor sarkar te kumta nakaliang jonga nga aipor ya ka DC bakan penpoy la kumno ro hapo sansngi ki dokumen ki jonga lam kumta nga hap sim ya ka dakaway patkalat nakabanta baki ki penken ya ka ka ba nga laterwa sa ki bakin penpoy ni nangmut dakumway hanray ka bor sarkar nakaliang jong ka district administration kile dakumway te ngabutang kani kaway
lada piai le kum ne kaba kamut ba pinang thangsau ya ka jing tip lam jongi kinoi kai hakabai kasngi la pi ong bangi pen khen ya ka jispa saw pasar ngimban se ya kata namar ka de ka jing penbor nadu ka MD government hadu ka bor jong ka district administration ka jing ki jupi menta pen ki hai sedang ki ka hai ngi nakaleng jongi ngin beteng ya ka indefinite hunger strike hang nei but ya ki kot kisla ki jongi jong pernai kai ngin pen poi cha ka office jong chief minister mut ki dangun kin banwan ai ngila don kat ni don ki ba wan sibet jan metro don ki ba wan la shair kumta ngila pentip pajba ba kin ya wan pajba hang ni hanrai don ki ban ki ba shitom ro hanrai kat ki bala kin ha ban wan chekani ka jaka kata ka dei ka jingya kut lang jongi menta hakani ka meeting ka jongi ban mit baski ai bat mit bes ngin ni chong lang hang ni ngin ya cha than hang ni hadu bangin yo ban khai u so uba ngi aparo chikata cuma kanungut try mata ban IT batla hadu menta kidon kibla pen khai tang arngut yo le se ngampat yo jing tip hang ne hang tai handrai hadu menta ka bala tikina ki dei arngut kibala adon kat bat nga nadu ka asngin kong namar kila wan nadu singin kong kila long ready pa handrai kini ki badang chuan menta ka meeting te kim pat long ready